Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Hak no paisngi lai potrek naitung arjar punrio hak jingle herlapa ki Borpina district East Center Hills but Meghalaya State Pollution Control Board harangkat ki bor pulen ban pelong ko public hearing hak step lai potrek naitung arjar punrio hau luom serman kom shibanta ka jingterwa ban yoklong motion ka Shri Simel Limited ki nong shong rem ki barap baryang hatu luom ki labo jingli kumno lawan lapa haba ka hereng kadai la shai kasngi ha ka jingi kran la don nong shong bayang khmat ki kali ban pakhang ki ban lech kete ke chaka ba kani ka lapan long ki bor pulet ban padat yau uni ubriu na ka jingbom la ka bor ulahalla bagla le don bor ber kim sngap satya ya ka jingi kran haswa kani ki nong shong ki labo ma bot ki wei pa ki jingka ai ki lenti kum kadak ban persya ai ka public hearing ber ki pen pau ba kim ban ba an pen long ki jingi lang paj ba kar ba ampat la ban pen bai ba dia kran halor ki jingi ki bala ban kata ai ka rep karyang bat ka yo ka chungki kadaw ka jing her pa se kate ki chaka ka long shi banta ka jing pengkre ban pen long ki jingi lang paj ba nomor ba ki por bladap ki lama ki jingi nama ka jingkhang lenti ka bala pen long ki ban habia ki chan hakal ti ke bajangai bha Henry baki poy ksnong nongrem ki paj ba giladab ban bo ma bot ki wei pa ki chingka asurang ke bala penslam me ki jingal ti jo ki bor plate bat ki bor sarkar hadin ki ching kran na brengki arliang ki paj ba gila pengkria no ki katu kan ki mau bat aila di ki bor plate baki officer banya chaka bala bu Henry bo ni ki chingka lenti pat kem pat weng satya ka public hearing juga Shri Simen ban yok klong motion na luom serman labu ban sedang ak por propagemen step juga live way trek naitung aja pun rio ke bala penlong ik seng balang ban bu cingkeli laka dona yu halendat buka bala say kada ada mentam dan ke public hearing Pani kita dah, Ong soang dari ekor ni. Ekor ni. Kam ke elaka nong klik snong rem kiwa rep hai tai ki rep ha hang ti ha jakau lom serman ni wan menne ke sngi live filtrik ni wan berpersya ya ka public hearing ya ka ban long ka bala shai balai ki meduk menne ki lapha ya ki briu ka sya thit naduk na syang pung naduk na mo ka yaw ki sya thit ban gon ban rung shani ban sa met shani ban priang ya ka public hearing ni kumu nong rep hang ne ha po elaka nong kle ni ben pau jing siao si ko bakrau namar balai ki wan ban tu ya ka jaka ka jongi ki wan ban sim ya ka jaka jongi ni ki khon ki ti jongi ki sai ngin rep hang te ngi sai ki khon ki ti ngin balai skor ngi per start pentep ki nagate ka jaka naman tapat balai kin pelong ya ka public hearing ka bala syai ni mentang ngin persya bakan wan ya ka bala syai ngin kwa bakan wan ya ka bala syai ngim la ban persya ya menta kedai 4 dai ke sini bawan ke public hearing menta dai dang dai ke sini ke jongi ka hang ne ngam don kemtin sibun tang kata hi demta ka live filtering ni persya ban lech ka public hearing udah ka ya ka bala live filtering ni pediang bakin lech ngin ya site ya ka hok ka jongi no bawan ngimla ban khang ni pediang ya ka dai hok baki ban dai hok ban le kin le tang ya ka hok ka jongi kim dai ban tu kim dai ban le mentu ta tang gini kentin ngai kutin ni phi ki media ban spread ya ka ki sarkar khamtam hadu ukon rat songma ulai katno teli ki shuthi ki appointment ngila ai de benta jong kene ka kejut de benta jong kene ka dau ba dau san
tang ki nong syong snong ki nong rep tempat yesuk balai kin ai public hearing balai kin ayu yang pen start yang kata public hearing kajing sisa ki dai ban pen yesuk swa bat ki nong rep hang te halom serman ta kin sale ika ai ke badan kam tang kata kublai sibon public hearing yang persya namar ki hok ki jongi ki don hang te ngila rep lakat nu kanos ngam naduk ki man hendai kila ai pateng la pateng balai kin wan sim ya ka jaka ka jongi bantu ban sim kum ki ngamtip ban ong kum no kan ong ha jaka bangan ngadon ki tiar gitar ngadon ki khun ki wan sim pen ban ga yeng ga sam jaka hang no ki khun wan sa hang no ki khun kin yo bam yo di kin wan kum nong tu tengim la ban mudur ta hajing sya bidai ban ya perlu jumut swa dai ban yesuk ha dai ban ya kran ki ai ki benta ki bakta ki ai ki benta dai ban don ha kata ka jaka ki dai ban yesuk ya sain swa ha po ka elaka ki ke elaka jong ni ha po ka jing lam jong udoloi jong ke elaka hajing sa ngam klep ngam mban si klem pen pau ka jing le jong udoloi jong ka elaka jong ni u ong ni nga bat ginong rep hakajo ka par ngini rep yo way u ai ka san yanga ai ka san balai ulang kumta bat hato pingat mam ngai pisania yo way ai ka san yo way ai ka san lamdai ka ne ka to lamdai ka ne ka apat bon le bon dai ki khun ki jong ka ne ka elaka kini kimdai ki elaka ki khun elaka kini barok ki dai ki khun elaka dan u ongi u bon pai ongi ke elaka ban kin pai kin di ki dai ki khun lamdai ki khun na ladai ki khun bishar swai ki saya suk swabat ki dan le kata public hearing ngin pediang ya ka lada ka don ka jing suk dem don ka jing suk don ka jing hon don jing pembait ngin pediang tang kata ni persya ek public hearing ya ka bala syai bala shi klem don lada ka don ngila balai ngin persya la ka don ka jing suk lada ka don ka ai ban ya phliu de benta ka jing bha balai ngin persya ya kata ngin ya phliu jing mut swa tang kita dai ban suk swa bat kinong rap tang kita hi tang ka jing suk bat kinong rap kin penban kin wan tang langkat no ka public hearing ka ladap hajing sya ka dai ka tu public hearing ka las kidai ban yesuk swabat unong rep tekin sawan bat kani hajing tang kata kimpat yesuk pin pedat ye kren te kimpat ye phliu jumut kumno ngin le kumno ngin dai ban snyosi tang gine genten siam ha bat ya kamu ban sim jubor ba ka kisem jubar ye ka jaka jongi kisem jubar ka jaka jongi bat igbaro hi kinong rep hapo ka elaka jongi teng isiosi namar bakila le don bor haduk ane le haga jaka jong ni le subuh haga jaka jong ki pai ba deka le deki sim le danga wan sim ya jaka jong ki klem kran ye fi kumno fin ong inga klem ayu klem ya selok ka ai benta de benta ka tu ka jaka jong ki dengan sim kumto ngan le gai hab don em ka jing kran hab dong ki benta ki ai benta ki ban ban bet yo la si don hang tu dang don so wai da la si dang don so ai te kumni mau kata ka sanchar khadar kumni mau kata ka sarkar ban bo i ka sarkar ban jit economic khmat ki dai ban pai ki dai ban char ki imlang ka salang ha tu kani ka benta ha jing dai bat u doloi jong ni u doloi jong ni bat ki office viral jong ki ngilawan haying jong u doloi ngan lekpan ya ka san ban register ya kita ka jaka ka jonga ka uong penban ngamla ban ai ya ka ni ka san ya phi ngamla ban ai namar ki wei kila dep ai ki wei kila dep register ya ka tu ka jaka jong phi ong kumno bakan register tang yang ngim pat ya kendo patang yang ngim pat ya share ki ai benta ki bedon hang tu te yo uba don hajan hasenda jonga berep hasenda jonga yo ta u ai hakajo ka par mengen yerep yo ta kila ai kila yu kila res ka kot ka sla support district council kila ai res ta menta pat ingi de wan de ka hok ngi wan ban karpat yu san kaung ta khublai sibon kani ka dai ka sanchar ka imlang salang ka dai sanchar ka buto ngim kum kuta tengim pediang hakaja jong kata ka benta ka jong ni hangte halom serman ki ong don ka snong hangte kila yo NOC nang te don urang ba snong hado mentang impat yo i kadai ka snong hangno ka don ka snong hangte ngidai ki jakarep ki jong ni ki belong snong belong yi ka ayu ma ngi ha ta tengam mla ban pediang ngimla ban yo i kita kinong snong hang taru ngiman le ki por du kiman handai ngila rep hangte ngitip to mdai ka snong dai tang ka jakarep jong ki khon jong ka elaka
Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam medon ka Kashab plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.